kabat lagi janji dia geleng jong ki jaka ki darim iten na pha hayeng hasan jing rai ki tam shi para ki ari wai so pha geleng jong ki jaka ki yak men ki ari sa ki para kher para mer shala ing ki awer bandi ka shashi pela ban bam shi plang ka ja ki ken juk ti para ki ai ku blei shi bon ka dei badai Aiom Jingkyrmen Khasi Christmas bakmen hasor ni hanong kendong yu Khrist ki Pdiang Burom ki pien ki sam kersha sam ramu kabat lagi janji dia geleng jong ki jangka ki darim iten na pha hayeng hasan jing rai ki tam shi para ki ari wai so pha geleng jong ki jaka ki yak men ki ari sa ki para kher para mer shala ing ki awer bandi ka shashi pela ban bam shi plang ka ja ki ken juk ki para ki ai ku blei shi bon ka dei badai Aiom Jingkyrmen Khasi Christmas bakmen hasor ni hanong kendong yu Khrist ki Pdiang Burom hasor ni hanong kendong yu Khrist ki Pdiang Burom Hello Christmas 93.5 Red FM. It's rocking.